Bless Beats. Nado lingkong bang asyam yapi nga shisha yapi hanrei pi pat pin sno turia kata pi kloi ban ino yanga balai ken pi chngai nanga sim jong nga tang chik slai suda ngamot bandon kat bat pi baro shita ngapoi berkat pidang shat kala sim menta kalin aka pisah nganang mot dengan pi nop ken jong hanrei pi pen slai kala chiteng lenti pi ino yanga sha ken yat ngan yak menta jing dom ki wan bantap yanga kendri jing et pi khat nanga bangala pendeng pi na do menshwa na it ya pi ngada it shisha hanrei pim dong jing snow yanga pi klet lut baro ki kular balapla balai gen it pi jingai nanga jing it jonga ka ba shisha hanrei pim snow tu ya kata pi ino marwai ha jing yanga na jing it ngan yo mentawat la menta ba it pila jingai nanga ngamla ban klet ya pi shisha shawai ban it ka yanga tang ya pi ngala it jing jonga ban klet ya pi ba it ngamla ban jingai na pi ba it ngam kwa kerteng jong pi hadonot kasa tang ya pi it ngaken mau sa